Haganega Yukirish Bakhuid tong in Dubai Nagabinda Kajing Jatait Amjugut Min Siam Jung Atiar Shadap Sing Shadap Iduairu Nagabinda Melki Solampiao Bad Potassius Carbani Nagabinda Kajing Jatait Amjugut Min Siam Junki Duairu Nagabinda Kajing Jatait Amjugut Min Siam Jung Delmington Majao Duairu Nagabinda Kayinga Sem Jung Bahun Nombri Bad Bastevenson Korea Bakini Jinkoi Jinkia Duairu Nagabinda Kayinga Sem Jung Hilary Karbani Bad Emily Sumer Bad Kam Kerpang Nagabinda Maya Lariti Sumer Badap Shisnem Kajunka Jinka Jungi Ba Utrain Kerku Kardo Yaiklu Ineklu Number lies Pak like for Sngi au try Nagabinda can a step Minang IT Yakijing to move a pair ka jungi come down in Nagabinda ki kidnap Bapin Kare Nagabinda ki exam but come Kerpang room in Takasni Kadek Sngi Burom Jungi kidnap Baro Kabakari India Kakindi Burom Tungin Duai Nagabinda Bar ki Kulum kidnap Baro Haganega Sngi Bautrai Unankerku Karhai ki Baro Ba Kaneka Children's Day. Tongin Duairu Nagabinda Giba Pangi Bashitam Baro, Bakaboro Trai Kanamban Kia Halo Jungi, Lemba Kaneki Yukirish Bakhuid. Ha Kurtang Upa, Barukun, Baromen Sim Bakhuid, Amen. Kajinga E Jungo Trai Jungi Jesus Christ, but Kajingi Jungo Play. But Lem Barkajinga Sulak, Jungamen Sim Bakhuid, Kindon, Ranka Bapi Barong. Ko himen ko para to kin sangesh por ban phanma Nagabinda ki light ki la jongi paro jese haka jing shakri jongi bun sin ngila yait bakla pat kat bangi dan im haga ne ka parte lese ngi don bun ki jing tuna pat ngi dang yus ngoru ne ka kitab jing stat bakran hangi bangi de ban kermen how try what hadin ka jingiap kadon ka jing kermen haga jing im jongi Kajingiap come back a jinkut jogajing im chungi. Tongin long kepada pen krai barabor Nagabinda ka jingim kebarang ban tongin sange por ban pan map bat kuslai halaga donut kamen siam jongi halo ki pop halo ki jing dona jongi baro. Try jisu ngilong ginom pop map yangi Sait kud yangi na baro ki pop ki bangila le nga plang play kodon mor baro bade happy koremen ko para bangila le pop shibune da ki jim parka da ki tin da ki kam da ki jingle klep da ki jingle pala chunga da ki jingle pala chunga da ki jingle pala pakra pe chunga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa katri suti ya ki angel bat kiri khoi but ya pi ko himen ko para when Dubai Nagabinda chunga ha utrai ublei chungi ublei badon bor bar when needs sune yangi but ndala mapi ki pop chungi unilam ingi shaga jingim bam jekut amen try gen rat ko blei se yani try gen rat ko blei se yani
to ngin nia duwai nagabinda ki jing tumu shimet nagabinda paro ki kina barake yagasni borom jangi menda kas nagabinda ki kullum ki barake yagasni ka nagabinda ki bapangi bashito nagabinda ki bayam son si halo ki jing klar jangi bayit batoy baka bor try kanang trade kam halo jangi bay pay bay ko blay badan por barro bat bay isene to sngo sene ben bekrat yagata barro ka ba pen men saw yangi kanamba haba omdon jingwit hagamen siem bat kamet ngilla ben wat da ka donut ka balai loy yakie ki bade ki jomme daw try jungi Jesus Christ kun jamme ba im bat san shareng khat bat me haga jingelam kawe jungamen siem bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing pulay na kitab kajing stan. Ublay ulataw ya ubriw na kabenta kajing pampot. Bad ulataw ya uha kador jong kajing long bamkot. Kajing long ka bamjukut kajong uhi. Henry da kajing bisni ukson. Kajing yap kalarung ha kapertay. Bad kito kibaya dialog bad kilamat ya kata. Henry kimensim jong kiriuhok. Kidon ha kakti ublay. Bad amdon kajing pen saja kaban kata yaki lano haki khamat ke jong ki babe ki pau ba ki layam Henry ya kajing khlat no jong ki latharai ba kadei kajing janjar bad ya kajing le no jong ki nangi lanyo kum kajing jot jong ki pheuse kisuk pen ban wala kajing pe ki brew la ikum ki ba lesha pen sitom pen ban kajing kermen jong ki kadap la kajing bom yam enda kila syatan jo kenyat kenson kin sayop diang kajing bha ka babon namar ba ublay ulatan jo yaki badulai syam ba kilong ki babit ya uhi kumya kaksiar ha kapawa ula prang ya ka bad kumya kijing kinyathang ula priang yaki hakasni bishar yaki kinsa pernai bad kinsa kanthi kumya ki phliang ding ha ki dikhong ha git khong dong phlang kin sa sanshar ya ki jai pen reu bat kin sa long kan rat ha lor ki pai pen reu bat utrai un sa sanshar ha lor jong ki jinom ki to ki basanya ha u kin sa tho ya ka jing shisha bat ki bas kem jing nge kin yai ne ha u ha ka jing i namar ka jing ai e bat ka jing isen e ki de ya ki bala je jong badu aphira ya ki bakho jong kakten jong try Isango yaulay lambar nyau spa katsa
mim tangga uku Erei naman kaktin ke pamina kak cinturu play Hallelujah. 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 Utrai undon rengkad batpim Ringkat batilu. kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Aburam amin utrai Utrai ula ong uno napi ubadon ushakri uballur ne uba ap lambrot uban ong hau haba uwan na lengka ale kloy bato shong ban bam hato unom ong penban hau ki penkre ya ka jami janga da jampin ya lade bat to penbiang ianga hadu bangan da dep bam dep di but hadin kata sabam sadi sa mapi hato usngongu ya ushakri balale ya kabala hukum yapi kalong kumju haba pilale ya kata baro kabala hukum yapi to on ngilong gi shakri bam larka ngila shupindep yala ka kamera ka gospel jom utrai Jingerai amin ukris ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ gospel jong Lucas kaba continue kalastang ban hikaya ki apostol kumno kila banlongi sindran ki bajanai but Jesus la khadau ya ki apostol bon ki baro kabalom ka darkashin jong ki shakri ki bajanai kumno ngila banlong ki shakri ki bajanai but ban pendibit ya kane ka kam ujisu udang kindu ye ki apostol baki de ben kiar na bod ki baro kide ben kiar na ke jing siniu but nanda jesu la on pide bandon ke jinge haba pi duai da ke jinge haba pi le kano ka kam da ke jinge pila ban le ke kampala but nanda pi one pai na ka lenka na ke jing tre kaba pila tre da ke jinge da ke jing shania ha uble pimde ban dawa eye kane kalonga jimmut kabau jesu yai beteng ban hikaya ladang ila ban le eye namar bang don hangi yaga jinga e bala ai ha utrai ladang ila ban le kambala namar ba ngidon ke jinge hau jesu ladang ila ban yarap yano namar ba ngidon ke jinga e jongo ble ngimla ban kransoro ngimla ban dawa eye nagabenda kata ka jingle omde mangi balale yakata henre yaka jingdon jongu ble jingdon jongu jesu ka jinga e jongu jesu yaka bor jongu jesu kala trelemba jongi lada ka jinga e jongu trai kala trelemba jongi ne ka bor jongu trai ka trekam hapo jongi ngimla ban on kadena mar jonga ngimla ban kran saram banom namar jonga ngalale ki kam lesi bun sin kane kalonga jimma yangi ki bange ni kran saram habang ilale eye naga binda uble ni kran saram habang ila shakri ya uble ni kran saram habang ila ban pinbiang eye hakabala bakak tino bale ka ang kaya ka daw ni kran saram nimdon eye ban kran sarong halor kaneka pang namar bale ujisu hi utre kam hapojangi ladang ikwa ban kran sarong namar ba ngidon kano ka jingjob
ngideben kren sarong ya ujisu ngideben kren sarong ya ka jingkerku kabatrekam hapojangi ya ka jinga e kabatrekam hapojangi kane kalonga jingmud kaba ujisu ukadau hangi lemba ushakri bawan pai nagalengka ne naka jing shakri ya kilamboro ne ka jing sumar kane kalonga jingmud kabangi deban sautu habangi puson ya kane kabinda jonga gospel namar bale jisu ang kumno haba piwan pai pimde ban dawa ya ka jimbam pimde ban shombam shuki ban ong tok ai bam yenga henre ushakri udeban shakri ya ukindran ushakri umlaban dawa kaya kane ka jing dawa kaba ujisu kren jing dawa kalonga buram jing dawa kalonga buram kaba ngidon kam banyo na ujisu jing dawa kalonga jinggerku kaba ngidon kam ha ka jingim ka jongi nagadaga daw ko himmen ko para haba ngi kren shapang kane ka jing shakri ngideban nong ngilong siro ngilong bam larkam na marba ngi ngimde kibatre henre bade ujisu utre hapo jongi ban nanta ladangi peit ya kaneka kitab jingstad ngila banyo i ba ujisu ublay ula ong ki mensiam jongi bahok ki don hakati jongo blay ladangi don hakati jongo blay kumno ngila balong ki bahok kumlong ilaban long ban pin man hok ya ladengim don bor ban pin man hok henre ublehi upin man hok yangi ublehi udang pin sole yangi ublehi udang pin kantang yangi sisin ublei upin kantang yangi na marba ngilayid yawu ngila kongo yawu ngi shakri yawu ngidon kamban smutu kabor kawan na utrai but kata ka bor ka penjanai ya ka jingim jongi but day na kata ka daw haba ngi poi shakati jong uble upen man hok yangi na maharba upen man hok yangi ngidang yo bor ban senshari gi jait benriu upai jong uble na kata ka daw ngi ha ben sautu shisin bangi iap na ka ne ka porte shisin bangi ino ya ka ne ka porte utrai hi udang penyai ya ka jingim jongi kabamud ya ka jingim kabadang bansan kalonga por janga jinggerku namar utrai unai borengi ban senshar ya ki briu barro kane ka de jingmud kaba namar ngi kerlalong gi bahok shisin bangi kerlalong gi bahok ngi yo bor bandon lang bad uble ya ka hok jung uble ka ai hangi nakata ka daw haba ujisu kran chepang shakri ni demen sautu haba uble uai bor haba ujisu ai bor nginang yo jingkuit nginang yo ya ka jingim mensiam kaba nilla kaba kuit kaba perlong yangi balongi shakri ke bajanai shakri ke bakuit shakri badap daga bor te nagata daw habangi shong hakama tu jisu namar bangi lele kano kam kae kabangi de bandon hapo ngalong shakri bam larkam bale ngi kerlalong unprofitable bale ngi long ngi kerlalong gi shakri bam larkam namar bale uble umdon kam yagajing shakri jongi ujisu umdon kam yagajing shakri ngimla ban pinkuit ya ujisu ngimla ban pinkuit ya uble ha kano ga jinglong jongi namar ngimdon eye ban pinkuit ya uble ngimdon eye kabalaban penjanai ya uble tinaga daw ngilom bam larkam ngimdon eye kabangilaban pinkrao ya uble lada ujisu umayeye hangi ngimla ban pindon burom ya uble lada ujisu umayeye ngimla ban snokoi kabamud ka jingkuit ka wanna ujisu ka burom ka wanna ujisu ka jingit ka wanna ujisu ka jingisne ka wanna ujisu ka jimmap ka wanna ujisu ya ka bor ka wanna ujisu bad ngimju ai bor ya ujisu ngimju ai jingkuit ya ujisu na marumdon kam na marulong ublay Bakhuid nagata ka daw ngideban nong ngalong bamlar kam ha ka jingim jongi but mano ba pelong yangi
ba don burom na marka burom jongo black kating shine halo jongi haman laga por habang iban ban shang duai hakamatu jisu ngide ban don yang kanega jinglong ngide ban don yang kanega jing snow ngamlong eye ladang ngalong eye minta na marba ujisu ula ibit yanga bang ngalong ukun jongo te kanega jinglong kan yarap yangiru banum shetkala iya ka jing shakri ya uble banginang kui shushu tonginang duai hakane ki ukrish Bakhuid da ka bangais kem ya ka jingim ka badangwan ya ka jingim ka balawei jungi ba ka ba shanya tlit-lan ya ka ta ka jingkot ka jungu uble nginang shakri telese habaki briu kim burom yangi kim pidiang yangi kim kongu yangi lese kim id yangi ngimde bandu jingkarmen ngide banno dei na marba ngalong shakri bam larka na marba ngamdon kano ka jinga e ka patrikam hapo jonga kibri ki ken kumne yanga lese ngi haban nong nang trei shutam shushu banyajan badu jisu haka jingim jongi giduai hagane gi ukrish Bakhuid na kabinda kane ka jingai jisu id karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi kramba ka jing shakri jongi kalong kaba pindon burom yame bangilongi shakri bam larkam de mame me pindon kam yangi de mame me ai boringi bangilong ke bakongu lender thai haga jingim jangi enyaro yau trai Jesus Christ Chinom lai chinom. Amen. ko himen ko para tongin yeng tongin pla yaga jingeit ka jing ngang ngeit hau play upa badon bor baro unong tau ka baning bat ka tindo bat hau Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisotin bala shale bain hapo Pontius Pilatus la sana arpana yawu la yap la tet yawu ula kian shaki bayam hagasni ka balai lami pat ne ki bayam ula kyo shabene ushong shakamon uplay upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim pati bayam ngange au men sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya silok ki rikoid haka jimam ikipop haka jimmi pat ka don daga jingim bam jikut amen Lai spa ripupra. to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi kallang ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barom To try piding jing kinya nek ji jompi na kontra ka jingara rom ka chai jum jing tai ngi pada ka balang ko ko jum bara ko to paste bon ni karpat ko trai ya ke jing tarwa kinia ki bangila tarwa hangne kanamba ya ka ba ngi penmenta ha ka jing maya ya ka jing sha shitom jongu kun jame ngilla ban pediang ya ka da ka jing re bale na du donu da ukris utrai jongim Amen.
utrai undon reng khad bat phim Rengka Bathiru, to kentiu yala ki donut Kinti Kisha Utrai, tongin ya aingu ya utrai ublei jengim Asham Hok Bakade, dashisha kalong ka bashong hok bat ka badei kadeiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka for bat ka jaka banaingu yame koppa bakhuid lemba ukun bayid jame u Jesus Christ kaktin jame da uba melatau ya ke baro ya uba melapa shangi kumunong penim badunong siuspa ubala wan lombrio da umen siem bakhuid but ya ubala ka na ka teisoti ha kaba upendep ya ka mon jame but ha kaba upinyo hame ya upaid bakhuid ula piar la kikti kadba udang sha shitom ban batat no ya ki kinjri janga jingia but ban pen pau shinna ya ka jimi pa namar kata rangat bat ki angel bat baro ki rikoi ni pen bana ya ka burom jame kadba da ka we ka sur ni ya ruai Bakhuid, tong induai halaga men siem jangi nagabinda ka jingai ka jingkar ku halo jangi vai pai vai o men siem bakun translate yangi vai pai vai ba bar ka jing tumo jangi kanang ka ba seizo bangilong ki shakri bamlar kam bangin yo bor shushu nau jisu ban shakri yabu dashisha melong mo bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid baro namar katang ikarpad yame to pen kuid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da kabapha ya umen sim jame kum ga umje halo jongki bakin kalalong yangi kamet bagasna jangotrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shito ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u on to shim bat bam na ka ne pi barro na mar ka ne ka long ka mejanga ya ka benaiti na ka benda jumpi Hakaju ke rekomendala la yabam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ke sentran u om to shim bat dina ka ne pi baro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to le ya ka ne ban ken mau yanga ko snam bakardor jango Christ to pen kuid yagi to pen kuid ik men siem hadim pen kuid pen koi pen kia yaki bapangi beshitam but yada yangi now bamen kajing maya jong kajing
Tasin Kami pamyuleu Kami keinakani takuri Ibenda dajing yang trong Namar kata, ngi ke bapen mendaya ga jingia bad ga jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame go tra ya uppo jang ga jingim, bad ya ka kuri jang ga jim penim. Ngi ra aing wai dem namar melanyu yangi, ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame. Ba ngi ki bayo benda hakamet bad snam ukris ngin long ki bala pinyat le ka wai da umen siem Bakhuid. Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay but the penchana yaka ha ka jingid ringkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marwen bishop jangi but bar kilindo but kirinium takan mau lemro ki himen ki para shinrang but kinde kibala yoti ya da ka bakrmen ya ka jimmi pa but ya bar ki bala klad no ha ka jingi sne jamme to pdiang ya ki shaka jing shay ka kama jamme to isne ngi bar ngi karpad yame Barangkan bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango balai. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis desires Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bala pinskaba e me pateng la pateng. Ngilong ki babit menyo ben dalem haga jingim bam jekut but begini ro but pendon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembado bad havu kanlang hamayu blayu pa badan born. Haga jingalang kawe jungamen same Bakhuid. Barok ka buram bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai. Kumpau Jesus lehi kaya ngi nagabinda ki jingdon kam barok. Baga jingir Jesus namban kiar halo jingi halo ka perte. Inang yai beteng menduai nagabinda ka Israel bad ka Palestine. Pakan dot ka jing suk kumjurui ki kinabaro badan haplengi exam bad ka jimpen kare jangi kalang ka paseizo. Kopa jangim wang lening kalong ka Bakhuid ka teng jami. Kan wain ka hima jami kalong ka mon jami ha kan do kumba beni. Tuai yang ibinda ka jimpam jangi ka bahala ka Sngi. Pagamam yangi kerikang jangi. Kumbangi rungi mati ka beresniyo yangi. Pada badilam yangi isya ka jimpen shoy. Ray top light yangi nagabasiniyo. Top light yangi ngi karpad ko try nagijing siniyo baro. Haga jing spoon jamme. Toy jing suk jing sign haga Sngi jangi. Kramba daga jingerap ka jing isne jamme. Ngi light baro bona ka pop. But ngi nyo jingera naga jing jinjar baro. Kat bangi dangap kemelin diya ka jingkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jang nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jamme ka long ka ima ka jamme ka bor ba ka burong chunom la chunom. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngayi happy ka jing suk janga nga ay happy. Wat peit yaki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme. Bar haga jing spoon jamme to ay haka yaga jing suk bar ka jingetele kawai katkum ka mon jamme. Mame uba im pada basensya junom la junom. Amen. Ka jing sukutrai kandon barabor rengka berpim dap da ka jingedo Chris tongin yai markelia. Kulang pro Di bagi bagi Mawkhlam Hakami ukon lambro janga blai. Hakami ubaket naga pop janga perte.
So kita ki bala khot shaka jing kawai jong kon lambrod. Bukanlah dalam bersama orang berjing cuma. Reis om dan menagati bukan musim cuma kesekian.
bashitam kargo kardoi ki kinna barro ki ba rake ya kasni pura mintagasmi kargo kardoi ki kinna ba pin kare ki eksa nagabinda ki eksa kargo kardoi ki kinna ki barake ya kasni kha chungi kargo kardoi ki bapang ki bashitam kargo kardoi ki batyaha ki hospital min goy min kiya ki bar ha ka bor jame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Tong in nia duwai Habalap sa yangi dakane ka jingai ka bakendang ngi aingo yame kotrai kadbang ngi karpat artat ya ka jingisne jame bada ka jingte se umensiyam jame ka jinga e janga jingkoi jingmot kan yaisa hagitu hagiba ka bor janga beneng kalarum da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bepim blei badan bor baron kar koyepi uppa barukhun baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jamping Isango yao blei. Laispa khatra. Laispa khatra. And your right try Jesus Christ.